yu jisu balaya jeng kerdo jonga ban pendam unong ya lam rumah uhi ban lam ya ngasha neng shakli ulong kumpuni hengin shem lawat shalom lawat shatem ulok ban yai ne kat ba em ha shi tom baro ban hakem Jing ut kamen siem ei ban snap ha ki jing kus lai ei ban rap ha jin jar ba ei ban snolem kum u ni lok ba nga la shem